megalayapost.news. Bandang ay kajing sikri na mutagi baduk ki barli hagadong berkatany hariboy kayang main saway na kakanhun na riboy tagasi hagasin jam gabar kalaplay paiba ya ka ambulans na kabanta banay kajing sikri ya ki bapang bistom haga imlang kasalang ya ka ambulans laplay paiba matagasi da ka doktor Remiki Talang ka block development officer ka bahin bong sian di block kum ka kungsan mad usam laban tilang sokmi kum sambut kungsan lasaki lang ruah ka negasi da kajing don lang ka officer in charge ka bahin bong CHC ka doktor Diremboy ka doktor Bidhar orang basnong kalum dai klau ba ST Rempei usamla ailong parian usamla lumbok lang malai presiden gayang mains Umar Dandor Sedap vice president Kershan Sujai sekretari uba CL Masyaring kum ada besar lembar kui ba hagan digasi kayang main kelas samru ya ke wheelchair syai hybrid ban penten terang ibadai hybrid ibadon ke jurna hagat konmen ibadat suaman ai ke jing sakti tapi kan Suha bagi yang main su sport 4 pom ya yang main ngaladon bat ka Bhoi Rembang Sport Club ya sibun kikam ngaladon bat hi ngasngong tenat ya ke jingne jingmut ke jongpi ka jingskem ke jingmut ke jongpi na du ti por hadu pina form ya ka yang main kawai ke bangaitenat ya kan ka tim ya kan ka ASEAN kalong wa pidan ya kan sim ka jingsong red pidan ka sim jong ka jingetli apa pile ya kan no ka kam apa form ya kan no ka tim dan kam ya kan sim ka jingsong red bat ka bakong santam ka dei ka jingsena ka bangin dan ka jingmut sliu ka jing thai sliu ya no member kan ka dei ka banga shek iba bun sien shek kedua yang nga shek pun ya ki kumno phialong shek klan bat kawai ka bangsa kan ma bahai pi pile ya kanu na ai pio kata kadai ka banga ngajukli bahai ki hendrai ki ong kani kadai na ka omset jong ki member jong ka yong mans kani kadai ka banga skenat ba inpek nenta hakani ka ri ka bai jongi hani ka jella ka bai ki jongi bon siang ki brio ki perkhat tang ya kamalade ki perkhat tang ya kamalade hendrai ngasmo ban ong ye pi di langsung sinong jong kane ka Bhoi Rembang ba pio ya ki khon samla ki ba start ki ba shampang ba ki ba yo jinga na kanta ka lawai ka jong pi jong ka thamri Bhoi kane ka de ko wei ka banga sistenat ban kontak ba ki ndai kini ki poro lasdang ban kansel ban poisyo ndai ka jimpon jong ki wan siwan namar bon sin plak pep dai na ta ka jing song jan jonga ka ba pulong ya nga bangan poi hakani ka por ka paminta nganum krenjong kamar ka jing perthut jong uslam renga sngowo sibon ya uwei unong ya lambarat ba jong pi ha ka por misha uba happy snaing udi utu usamla rangba ubala yalam nanti ubala betin nanti ya nga ban penitu itaw ya pi ban ya no senyang lambat pi na menta ka imlang salang jong ka Themri Boy ho ka yen ka sem ka jonga ka snong ka jonga kamdai na kani ka Themri Boy lagi yen jonga ka dai na samulai ndai nga don pat kumang juang na do mensyua ki program ba fair ngadan ka jings ngau i ngadan ka jings hujan ba ya ki nong snong jong ka Themri Boy kene ka de ko wei ka ba pelong ya nga bakat ka bangale chino ngaju sam ya kene ka tim yong man siki brio ban pen smutu ha ubri omdan ka bamla mano ba ong ka bamla omdan baduk omdan beruspa wan mut tang beruspa ula ban ai ban kene rikti nam taki baduk hendrai habang iwan balong brio suka percaya uwai brio udan ya ke jingkit kli udan ya ke jingla ban le ya ke no kamba lada udan ya ke mensia mesinrang udan ya ke jingmut ka bai ijinga namta kari namta ka jaj berde jongi kublai sibon ya pi baro ngan mala banjer ka tang ni blai dan lang ni ka program ka blingkot tu ublai ke jingsuk un yai don rengkat bat pi unang ithe ke jingker ku ke jingem jong pi la kalong hagi kam ki jam la kalong hagi kinu ki benta ban nang aya pi ka met ka bakot ka bakya kentu ya wai ka bamman ka por ka bang sekwan ka program Themri Boy tang gani nganong kin ma yang ka jing duai da ka jingker ku ublai ngan yai don rengkat bat pi kinu ki judan kam pun janga ut nga kloy ban yarap ya pi ha ibor ibadet jonga ho nyamla ban asibun hendai ijing penjau ibaret ibanga ana do kamen sim na do ka donot ide ijing kerku na menta jong pi ka yong man ya kene pol ngasukwa ban ai khulai kerpang
ban ai kejing ero ya ki yang main association bakil yoki ya ka jindon kam ya kini ka ambulance ko kini ka kan bat kibala IT method mensim ban penyo ya kini ka kali ka jing shitam bat ka jing IT jong pi kalong shisha ka ba ai mensim ya ki breu ha kini ka kan pi ha kini ko ngasu kerku kerdo ya ki yang main association bakin nang yai teng mau ban ai ka jing shakri ha ka imlang ka salang bat kum juro ngasu kwa ban kerpa baki day ban pendan kam hok ya kani ka ambulance no bakan yo ban ai kata jing shakri ka babiang nagi benta kipat ba but kum juro ba ai ba kani jing pli ya kani ka ambulance kan long kadak jong jing permen bat kum juro jing kerku ya ki brio hapo kani ka thai Meghalaya Post.news